Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kinohikai Lower Primary School Jongkathan Mountain Road kila kulmar jingmut hitlim hadin bakila yoi ya kejing sapriang jong katup kerteng jong kinongikai bala penmi na katanat puli puthi jong kasorkar jela kabala kedauru yaki kerteng jong kinongikai na kabenta ban penkenria kamno yaki amtang kata laong ru na lor kejing mi kerteng jong kinongikai ban sya penkenria kam kaladon ru kejing tho kabaong baki katto kat nenteliki school sorkar kibadon hakathan Mountain Road ansara no shiki waipat ki jaka Kani kajing sapriang jong kani katup kerteng kalabu haka umdum amtang yiki nong hikai hanrei wat yiki kena school bat kumjuk ru yiki kime ki kpak namar bakila don ki school ki balahap ban sange no shwa ban penlong school haka bayadai bat kani nakaliang jong Khasi Students Union Mountain Road Circle menta kasngi ka arpulai terik ubna yayong arajar arpuai kalalaj ban yekendu markmat bat ka District School Education Officer jong ka West Khasi Hills District ban panjing pensyai halor kani Ilis katung kabangi yo bahap Mountain Road kilong kumne ka Thiabari kanong daju riang mau undang tendeng kirit riang mau nasyara armut ki nongikai ban armut ki obat ka school ro nanta nong daju we nong hikai bat dandon kiwe ru ilis te hadin ba nilai kendu ya ka district School Education Officer ngilayo ya gajing persai na iba katakan list kabala sapriang apeleng kinong ikai kam pada finalize makalem tempat sorkar mrei gajing kli ka bangini kwa ban kli minta kalong kabasai ba lada kim pak finalize ya kita list da ai gajing temu jong kas sorkar selende alor kane ka list kaba penungo bat kaba nyuk ya kini kinong ikai bat khantam ro ya kena school maka ba hadu kini kipor kini ki school kakum bala mi atu les kilakhang bat ki kena school ro kitu gibara enro ro kila duai te menta nakaleng jungi kaseng ni snolungo kumno ka sorkar katmu ban penkendre kini kinong ikai barano kini ki school di nagaleng jungi kaseng nipa kerwo kapasai ba yamta hispor ba pensange syai kene ka jingtmu jong ka sarkar ban transfer ne rano ban transfer ki no hikai ne ban rano ki school hadu ba kene ka perthai kan ya baik kan ya jerti khnang ba kandam don ga jingdu nong ka bakrau na menta kidong ki than jungi kamtam ne ki khna ret ki ba pule hakine ki school government LP jong kate than gi jungi jong seng ni pedip shapi ki pai ba ban khamtam mi ki nong hikai ba ki khna school ba ki nong hikai ki dei ban wan ban hikai biang ka tu school ba ki khna ru ki join biang ka kelas jong ki ba ha ju ka por ki simru ka ne ka kabu ba kerpat yu nong mi khmat jungi UMLA jungi ba uchim kya ba tin ba ka ne ka isu ka ba menta khnang ba kanam don ka jingdu nong ngi ki jong ki than jong ka tei ka Mountain Road hi barok away